Uni unong ya lekai ba pom nam tam ha para kipor na ga benta ga kanhun ya lekai football jong ki senrang jong kari Portugal da ka patha spa live hoteli ki kul ula no senyang sibun sha ga jai pen reu jong u kan thop ya ga jing yalam ya ga Portugal sha ga jing job ka ba khrau ha ga euro 8,000 khan reu bat banra ya ga nam la du jong ga UEFA Nation League ha usnam 8,000 khat phra Bala ongkom ka jeng songu ya ka jeng no senyang ka bakrao jong une unong job san sien ka leon di ka kenhun jong ka Portugal ka la benmi ya ka pisa CR7 euro ka ba karpang kum kadak pan penkup burom ya Ronaldo ya ka ne ka pisa la shna da ka dur jong ukhlo pa pau nam bala la ring slur ha ka pisa pat bala tho ha ka ya udak lengkot jong ukhlo pa pau nam CR7 kapisa hadian balak benmi ia ka kanlong ka rukom penlut ka balak ban pediang ha kari Portugal balong une uklur na Portugal udang beteng ban penpra ya kirkot paper hapo ri bat syabar madan namar shen une unong tap gol papau nam tam ula long ubreu obaneng kong ban penpoy ya ka jingdon jong kinong buat jong u syaka 1 billion ha ki keleng kilat pathai khubor paper Ronaldo ru ula boy sha ka thong jong ka jing im jong u ta ka ba ula la ban thap adu khandai spa tam ki ko ka ba udang pateng ban kentio ya ka kerdan naga benta ki pating banwan kublai shibun nanti akan dua part ha ki video ki banwan kublai sya jarwo